Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kashnat ra tenring ke persya ya ke hukum bala penmi da ke district council ha ke arpunyo trik uleber ke babatha ya usim ban lum ya kedor bar pelun hasnong tenring ha ke lai puai trik uleber arajar apun rio hayeng dor bar shnong tenring usoda jong kashnat ra tenring uba wording ten nongrum uloong baha ke step jong ke lai pau trik uleber arajar apun rio ula lum ya kedor bar shnong ban persya ya ke ban penlong ya kedor bar pelun kaban long ha kalai phoi trik uleber hajar apun rio da ka ba uloong bakani ka jingle jong ka district council ka de ka jing yu rot ya ka hok jong ka snat rat tin ring na kalyang jongi ngimla bantip ya ka jing thumu jong ka district council ban penlong ya ka dorbar namar hang ni ngidon ya ka snat na usim ka hima khairim ban pet ya ka sinshar ka khadar laong uba wordington nongrum Ulo ang bana kaliang kasnong kanum ailat ban penlong ya ka dorbar kumbala betha ka district council ya usim jong ka hima khairim imship uba pi nongrum usketri kashnat rat tenring ulo ang ba kamjudon kata ka dorbar pelun henry ka don betang ka dorbar snat rat tenring bat ka dorbar snong tenring kumta ula banjur bakimla ban sotho ya ka jingtmu jong ka district council shu ula banjur ba ka district council kamde ban thom da ka bor ban penlong ya ka ni ka dorbar bala hukum ban penlong ha ka lai hui trik uleber ban maham bala dadon kanu ka jingja hapo ka snong tenring kita ki ba ai hukum ban penlong dorbar ki di ban shim ya ka jingkit kli da ka ba ula ka do ba ka snong tenring ka don ha padeng ka suk ka san ha ka bai de bat kani na kaliang ka snat rat tenring ka le ban ujor sa ka office jong ka district council ban pha pensange ya ka ni ka hukum to na kaliang chunga kum sordar chong kisnar itan ring hagni por ngayeng hagni kapur ban bagi penlong hagni kodorbar namar bagi persya halor chong ka hukum ka order ka permit na ka district council ban penlong ka dorbar la shai ka sing ka lai fitrik march ar hajar ar pun riu haka yeng dorbar chong ka shnong tan ring haka por si beci bat bala aibor bala tha yu sim chong ka himai krim ban matha yu hamsilat milim pada ban penlong ye ka dorbar jadi halor chong ka dorbar de halor chong ka ni ka order chong ka district council ban ka liang chong ikum upat ba chong ka shnong tan ring i persya chur ya ka ni ban penlong ka dorbar la shai ka ski bat ka ni ka long ka jing yu roj namar ba ka supersit ka district council ka supersit namar bahani hakariti senchar ko jungi don usordar gidon ka executive committee nang ta gidon ka dorbar snar atring upat ba kat ni ubasaki kan ni bad ka liang chong ka dis council ka yu roj ka thombor ya ka hok bad ikriti chong ka snar atring jadi halor chong ka dingi lum kan ka dorbar ban persachur halor chong ka hukum chong ka dis council habi dei bat kan ni habi dei bat kan ni ngim tip manuba don ba complain le bujor habi dei bat kan ni ching penmi jong ka district council ya kani ka order ka ba la ban chenduri kani ka order ka bla penmi ka district council oh nagaliang chungi ngimla ban tip ka jing thumu jong ka district council ka ban penlong ka dorbar na marang ni don ka sanat na usi jong ka hima kharim bla penkup ya ka bor ka ba pura ban pe ya ka sanchar ka dar po snat jing rei ka mi kum ka di ka order na ka district council ngin ai jing tho man ta po district council ngin mi do pat ba ngin mi bat gino mai lat ban penlong ya kini ka dorbar bat ngin thor usha ka district administration ban namar bagadon kal haban khang na gamta ka institution ka law and order mo ya haban tho isha ka district administration ro ban pensangi ekani ka dorbar ko jonga kumu secretary jong dorbar sna tenring kumala pan pau soda khmat ka bai dei bat ka order ka ba ka district council ka pha shau sim jo hima khairem ban penlong ya kini ka dorbar pulun hapo kasinong tenring ya kaba la hukum yu sim ban ai kabor hau hamsilet melimpana ban wan ban penlong ya gani ka dorbar pulun hang ni po tenring ngasukwa ban pensai ya phi ba hapo chong kasinat rai tenring kamdon kata ka dorbar pulun kadon bet tang ka dorbar sinat rai tenring bat ka dorbar sinong tenring ti nakaliang ko jongi ngimtip ya gani kicing temu chong ka district council kaba kanelam shanu namar ba nakaliang jongi kum ka dorbar sinat tenring ngidon lau jong sodar ya kabala penkop bor yu udah kasanat nausim kabalungo kolong bag district council hakacing sisala don kanu kakam kaba orjan baka don kacing temu ban phalum dorbar hakacing sala di ban ai ka direction yusim
bau si mun pha lum ya ka dorbar hu soda jong sna rai tenring na lor kata ngim itu yu tau ham silat blim pada ude we umde yu nong song snong jungi ru hang ne ngim itu ban ngim tip ude banai te na kata kadau na kaliang ka jungi ka dorbar sna rai tenring rengkat pat ba nong song snong kuma pi i persya jur ya kane ka jingwan le thombor jong ka district council ka ba yu roj ya ka sensyar khadar hapo ka bri hen yu trap te na kaliang ka jungi ngin maila balada ka district council kathom da kabor bonon penlong ikini ke dorbar sai ka bumut ba kita ki ka hukum ban penlong ya kata ke dorbar ki sim ki kit kli lada ka jia ka ai hapo jong snong jungi namar kumbolong menta ka snong jungi kadan ha ka sukasan tena kata kadau lada kita ki ba thumu ban wan ban thombor ya ka sensyar khadar hapo ka snadai tening hibro ka we nakaliang ka jungi ngin hab ban peni da kabor ka jong paj ba te ka ai ka bajian nang ta ka bumut ba kita ki badan kabor ban aya kata ka hukum kinsim ki cikit kri ladang ipet ya kani ka order kalong ba ka district council kala shu hukum yusim ha ka jing sisa la don kanu ka ba ka complain ki sala di ban khot lane ban syukos ka ai ka bala penlong haduk ban penmi ya kani ka order namar kum bolong menta gidon ha ka sukosan ngimdan kinu ki kendum kenam hapo sinong tena kata kadau nakaliang ka jungi ngihap bu ka jingkli ke district council la dalong hakani korkom ke district council kum baka kamban penek pensa ay kerti ke dustur haba wat yaw si imrum kan buram su la ada hukum klem depan kanu ka syukos lane kanu ka jingkento ha ka bayde bakani ka kam tena kaliang ka jungi sa ka umdum wangi yo ay kani ka order hadin ba nila wai na ka torbar ka ba ngila sim ya karai kalong bangin persya ya kani ka jing ai order jong district council yo sim ka hima khairim ban wan ban penlong ya ka dorbar daw ni u hamsilet milimpra tena kaliang jungi ngilawan kendo ya WM ilaka te hakajing kendo ngilapan pau ba kani gadi kicing uroj ya ka riti kedustur namar ba haba u sodar udang function te ka ai ka bala penlong ba nakaliang jong district council kan ai ka direction yo sim ban wan ban penlong ya kani ka dorbar po jong snong tending dan nakaliang ketungi ngilai keren badu yam kalong ba haban pensange kani namar ba ngimla mantip namar ba umde unong song snong ubalum migri ka dorbar bad ha ka chu ka poru nidon yu sodar ubala itu yu ka kumasanan dan nakaliang jong yam ula pular ban pensange dan nakaliang ketungi ngi up ya ka order pat ka ba nakaliang jong district council kala pular ban pensange ya kani ka dorbar lasai kesini utang kita